Ka skul Anderson Higher Secondary School Upper New Nongstoiñ ka la paw kyrteng biang ha ka result HSSLC hadien ba kawei ka samla pule na katei ka skul ka la ïoh ban rung ha ka thup jong ka top 10 ha ka commerce stream. Katei ka samla pule kaba paw kyrteng ha ka thup top 10 jong ka commerce na katei ka skul ka dei kaba tip kyrteng kum ka Dayairi Nongrem na ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng. Katei ka samla ka la ïoh distinction ha baroh ki subject bad khur ruh ïa ka jingïoh heh marks tam ha baroh ha ka board ha ki artylli ki subject, kata ha ka English ha kaba ka la ïoh 92 marks, katba ha ka additional English ka la ïoh 82 marks. So I got my result this morning. I felt very overwhelming. I could not believe that I got accepted in 10th position, and then I also knew that I got highest marks in two subjects. I could not believe that, but I was very thankful. So after my B.Com, I'll try my very best to try for CA, that is